Ka Seng New Trap Integrated Territorial Organization Hito Hagashitarik Yayong Kaladawa ya ka Executive Committee jong ka Voice of the People Party VPP ha Khasi Hills Autonomous District Council KHADC bahkan penlong ya ka jingtok kit ka babnia bat banleting ka jinglum khajna bi an daki khrdop jong ka council ha ka Shithi Shau Chief Executive Member CEM ka KHADC uba Syambor Lang Renja ka Hito Kalaong ngi dawa ban penlong ya ka jingtok kit ka bamardor halor kini ki kambi an bat day ban shim da kalenti jong ka an persya ki badon kti bat ban penduk no ki tender bat contract bala bat da ki try jong ki khrdop bala lap ki kam let thok bat ban penti kena bakim day ban yo lat syuk ban apply tender ne contract hadin habut Kani ka jing dawa kalawan long hadin baka seng kala yok diang ki jing tip halor ki jinglum khajna bi an daki katto kat ne ki briu ki badon ha ki khrdop jong ka KHADC ki balum khajna khamtam na ki kalikit mar Habawat iki jing shisha ka hito kala ong bakala penlong ya ka jing let jurip ya ki khrdop forest ka KHADC Hapuriang East Khasi Hills ha ka ba kala lap ki sakhi satar ki babyang ban penskiam ya ki jing keno ki bakhya shibun ha ka jing tokit ke jongi ngilala ba we ubriu ubadon ke jingkit khli halor gani ka kam ha ka khrdop talasi ula lumpisa be an naki kali ki bayai lingba ka surok ba ka basngo benyau ka longru bakito ki nongya kali ki bayale persya ya gani ka jing lumpisa ki ngat ha ka jing sya berten ban kurup ya ki mar ki jongki ka balawan ra ya ka jing sir bat jing pun bor ong ka seng ha ka Shithi da ka babenrap kala poi sya ka jing tip ba utrai jong ka khrdop ula aye ka hukum ya ki nong tre ka bala penlong ya ki bakin pentri kam ya kum ki kam bam sam kani ka kam thombor kala longru wat ya ki kali kamai ka bala pen kala so pedung ya ki nong tre bat ki nong belas ngi ki basyania ya ka kamai ka ji da ka bakhayi ki mar bakongsan kum urnga bat ki lentang Kibakum kini ki jingle ki penpau halor ki kambam sap bat ki kamle don bor bajur da ki to ki betrei hapo ki khrdom ha ka ju ka por ka hito kala kam bakani ka jing penpau jong ka seng ka dei ka bala pensyong nongrim lingba ki sakhi satar bala kershan da ki sakhi bat om dei ban shem yaki kum ki jingkam ki bomla ban penshisha ngilong ki bakloi ban wan ra ya ki sakhi satar bat ki jing ai sakhi ban penshisha halor kani ki jing snokia ka jongi la dadon kam Kabas ngosi kalong bakani ka jingja kam day kabasyu jarang kan Henry ka day ka jingle don bor kabala le lendet da sorkar bat ki council ki bala le no bat kabala wan rapat ka jing jinjar ya ki non trei bala ki batre stom bat ki dekhot ki batre na ka benta ka imlang ka salang kumtangi kan tujur ya phi ban shem ki sinjam bating persya ki to ki badon kti kata la ki day ki try ni ki non trei jong ki khrdop benrap ka seng Mentas ngi na kalian jong ka hito sengtume rengkat jong ka mor connect circle ngi lawan ngi mut ban kendu yu em ho be dei pat ka treat tahendrei ndelak poyan ne la ong ba kani kam ka mat adien bengi la ya keren kadai badi siam tengi la kendu ko ba syambor halor ka to ka jingja ka ba menen na po mor keneng la hi ba kadon ka jinglum bi an san hajar na ki kali ba kit ya uranga nakal liang jong ka tanat forest te niwan ban pan ni jing punchai nakal liang jong siam pula ai jing jing punchai ba hadin ka tu jingja usiam nakal liang jong ki kela pungkut no ya ka list ane ya ka jing IY sheki reushmet te bit effective from today nadu menta kasni ke kat tang ya ka forest ma ide ban long specific ndai ki we kela stock ni kita ya ka forest si nadu menta kasni la shin tino daka dus konsel kan pe hi kan kmi ni ya kitu ki dei ki ba shimlis kat kum ka jing yo nomar ki la om sai ba kitu kim de ki staff ka jongka dus konsel te ni la ong ru la da ja ba ki don ki staff ki ba don ki lang tu ki dei ban pinstam pada jing shangi ni la wan da ka we ka mat ki ba ni mut ban ong ba dei ban pendu na ya ka tu ka tandar immediately te hendrai ka ba stonap ka mat sun poi shwa ba ni kil nadu menta ka sini na ong ka nadu lai poi tere ka ba menen kar kila pun kot sunan nadu menta ka sini ken pet ka ni ka KHADC ling ba kan ka first check nomor kide ki privately si ni na kalian jong ka seng hi ngin se shong perkat bat ho ni la ong ye ka la IT ru ba na kalian jong kan tus konsel kan le te ka betinge ye ki tengi di hajing start juga dus konsel nomor ki don ki an jurul ki non sapor ki tep tandar ki ong kuno ye ki bat
in budian bat kan sapoi ru kan ni ba hadu ba ni haban budian ba ni haban IFIR namar ba ka jingle jong gitu ki breu ki belum pisang tu kede hadin ke jung ujor ni ki pat ba ni ki kena school da ki bo one class ni bat khamtam na gitu ki bo one bala beleng ong dum ta dang shen ki kena school ki ba police ni pilatip ki hang ni bo bon ki ba nong kon na po thain bo pher khamtam na ki rural area na na thain nong kon dong ki ket nga bo pli ar lai berni tang ban yo namar ba mla ban afwat ye kata mla ban tiket ye ka gas ten rei kumi tu rahap seban siu khajna to kolong ka ba pengthang sisa but sakawai ru teng de kiket de kitu lentang ki bala bit cement ki ban snai siang ban sna pilar kumi kitu define te teto ya ka bala dep mla le ban le issue andrengi smokeman pat ba ka forest teng ba ke HDC kala simti hi usiam hi bahet tengin pek ngop bat nginum sengap hiru bat ngin yai budin bat ngin budin ya kani hatu la da ka bapek ke HDC kala ne man ke lakam yo kidang don shoot yang kilang yong no department tengah kermen bat nga ajing ro usiam ba sim vut ya kani da ka ba penduk no ya ka ya kani sang brok ki ko pres le tang tu andre habaro ka upot usam bapek ka HDC tentang kata hina kalian ko jungi ni ai play bat na kalian jong kaseng hi kan budin ya brok ki tolget ki checket ki bada don po khasi hil bat po tente hil su kunju